Ka Starlink kan sapelait no SHEM ya ka satellite internet jongka he India haringkat ki jing pentep bakam nya halor kedor jongka. Ka jing trekam jongka Starlink kan long ka bakam remdor ban ya ka broadband tin rai he India. Ka company satellite internet jong Elon Musk ka Starlink kadang pen kre ban pli ya ka jing shakre satellite internet jongka he India how news nam. Kani ka company kala menjur shai bakan boot iki kendon ki bakongsan ki palabu daga Sorkar India na ka benta ban yo ya ka license. Ka kendon bakongsan baka Starlink kala menjur ban boot kalong ban bu ya ki jingtip tin rai jong pinong pendan kam ya ka Haki. Ki company ba penya ya ki satellite ki balap trekam ha India ki dei ban bu ya ki jingtip jong pinong pendan kam Haki. Ka Starlink kala kulan ban aya ka jingshakri jong ka kat kum ka ain baladawa da ki tinat wat banya jong kari ban penti kina ba ka te ka jingshakri kan ya ha bat ki ain pahara jong kari India. Ki e ki jing e hakmat jong ka bat ka jing ai spectrum kumno ka jing yakun. Ka Sorkar India kala depan kan syai bakanum sya ban ai jeng mentoi kerpang ya kino ki company kum ka Starlink kan thop barok ki company trairi bakin yang hakajuk ka rinsan. Ka ti area ai kadang peteng ban thau ya ka rukom trekam ka bayadai bat ki jing ai ya ka spectrum ka jing pen ya ka dor na ka benta ka jing shakri satellite ka ban trekam no SHEM. Ki company telecom ki bapau khmat ha India ki bakin thop ya ka Reliance Jio bat ka Airtel ki lapin pau ya ka jing snu diaw NAMAR ba ka jing la jong ka Starlink ban ya khun ban yo RUNG ha India. Kini ki company kin kirshan ban aya ka spectrum da ka badili lam na marketing ba yo ka jing shakri jong ki satellite kan la ban pentut ya ka jing shakri broadband jong ki. Kalong ka jing e ka bakraw ha ka jing penmi ya ka Starlink ha India NAMAR ka JINGREMDOR jong ka. Kat kum ka jing kain na ka JM Financial ka jing shakri satellite ka Starlink kan long nadu $10 hadu $100 shibinai lane praspa tingka hadu $10,000 tingka shibinai. Habaya nu jor ki plan broadband tin rai jong kari India ki basdang tang nadu $100 hadu $9 shibinai kata $100 hadu $100 tingka shibinai. Nalor ka jing rem ka dor ka Starlink ka donru ka buy hardware ka bashi sin siu ka basdang nadu ka dor $10 hadu $10 lane $4,000 tingka hadu $4,000 tingka. Kani ka jing he palat ka dor ka la ban penlong ya ka jing shakri Starlink bakan khamduna ha ka jing yakun ha ka yo ka hat ha India. Haba PAITBAH shiki company telecom jong kari India kum ka Jio bat ka Airtel kini ki aya ki unlimited plan data ha ka dor ka bakham duna handrei ha ka jing trekam ka bakham stat. Ki eki boy trekam ka Starlink satellite internet ha ki nong kandong jong kari India. Ka internet satellite jong ka Starlink la pen shisha bakan la ban wanra ya ka jing kala ha ki jaka nong kandong bat ki jaka bajingai jong kari India. Wala ka dor kolong ka bahe henry ka jingdan bat ka jishakri internet ka bala aban shania kala aban pli la thamai na ka benta ka jingpule ka kam khayi bat kumta tartar henry ka Starlink bat ki wei ki nong yang internet lingba ki satellite kindang don kam ban penduna shibun ya ka dor jongki khanang ban la ban yakun bat ka yo broadband ka baduna dor kari India. Ka Starlink kala ya chakmat ban sedang no ya ki jingshakri jongka he India henry ka dangmat ya ki jing e kat baki company kala menjur ban boot ya ki kendon jing ya da ki jingbu ya ki jing tip ka jingbu dor henry ka danglong ka jing khang lat ka bakrau ya ka jing priang PAITBAH NAMAR ka satellite broadband hak India ka shong hadu katno ki company kum ka Starlink bat kala ban pen hiar ya ka jing lut bat ban trekam hakari.